Collection Fibro, Kijing Tip Namtai Kubor Light Cam, Tela Don Biang ki post Light Cam, Namtai Cam Sipai, Bat Police, kepada Jongka Post SI in Delhi Police, Bat SI in CAPF, Lane Central Armed Police Force, kebukan tu ke BSF, CISF, CRPF, ITBP, Bat SSB. Karena ke CPF, kakan tu begini, Bat SI in Delhi Police, kemudian kuat ban jo haka Delhi Police ni, peonyo ini, haban choose mefi. Te namta kitu ki bakwa ban apply sampai je kini ke video ro ka bakut namta gijing tip ki bakhamnia namta kani te namta kani ka notice lapan mi hapo ka website jong ka ssc.nic.in phab apply link ba ka tu ka website hi ki detail baro ada pan ai hang tu hi te phab apply hang tu ada ada ban register fisu lek bi hang tu apply ba namta kani ka post kan sedon kan notification yaki bompat dep ban register phab ban register shwa lek kani ka website ssc.nic.in ban register ya ladi. Dan namta gini kam nakane ka qualification pidei ban long kibal adap graduate dan adap degree kum ka BA BSc BCom BBA terter kinu ki jingpulik be hab bar ka degree ba pila adap pass mudba pilong eligible be ban apply namta kini ki post SI shwa ban apply ru ndal adap ka degree ru phapai saya ka haj mar bagine dei kam post dei don kam be ka haj te don kam kat no te ka age namta kane sabata hede namta ka haj age namta kane ka dei belong arpho hadu arpsan namta ki open mudba general category te namta ki SC ST ka don ka age relaxation sans name te kan long no arpho hadu live host name plus sans name kan no live host name te lada pinang don kan ka karta mudba fila ban apply pas graduate don arpho hadu live host name fila ban apply te ka haj pede namta kine ki bala ban apply kalong namta sindrang maka delang namta but sindrang barkan thema fila ban apply te ka haj ke dei namta sindrang ke dei Shispa and roof R point sun centimeter kan mau hai kata dah tahu la pidon em namta ka haj Shispa and roof R point sun maka namta ka skill tribe namta ki Meghalaya ki skill tribe ke Shispa and roof R point sun senrang ikan thei Shispa sun pusau centimeter namta ikan thei terda pibiang gini lai teli ka qualification ka haj berkasnem hila ban apply namta kini post te ka tulop namta kini ka level ka level 6 ka skill ka live husan hajar sauspa hadu silak khadar hajar sauspa kane de tangka pay skill tekin plus ka allowance and this and that paro tekan poi sigi sau po plus lene san po jaru ya kata ka tulop tekane ka ditang ka pay skill live husan hajar sauspa starting te ka tarik ban apply la sedang nadu RFR tarik jong menai Julai bat kan kut hadu khasan tarik jong menai Agos arjar apply te kitu ki bakwa ban apply le no kloi one up ya ka last date marba kandon baik jing thut marba kadi online te kandon baik jing thut na web nem tan website ige bro te fin sadu te kadau phiaban thep no kloi kat ba phi dang don kapor wat nam up ye kelas date te nam ta kane bde kandon swa ka exam ba paper 1 paper 2 dan dan ta kan check saya ka haj check ka haj kan ka pet physical endurance test terhadap nang ta bde ki badon ka physical endurance test kandon ka shispa meter nam ta senrang kamera shispa meter in 16 second namtai kan thei bade in 18 second 100 meter in 18 second terhadap nang tab de kan pha biang saka 1600 meter khan ruspa namtai sindang kan long 6.5 minute 6 minute 50 second namta te namta ki kan thei bade kan pha mara tang praspa meter in 4 minutes phapandap te kan saka long jump ka high jump bat ka shot put namtai sindang bat namtai kan thei kan ka long jump bat ka high jump mdon shot put re namtai kan thei tenda phila dep shai ka exam ka sadon segini te phila da phikwa ban apply phap practice nta kamare phap practice nta gine ki long jump ki high jump sampai bahan apo ka website la don ki detail baro kini nga shibotai phi te ki post namta kini bade kano teligi post kidon la da phikwa ban tip ki number of post namta gine mo dengan batai shwa jong ka Delhi Police kano teligi post apo ka Delhi Police te ka total post apo Delhi Police jong sinrang kadon Shispa khandai teligi total post jong sinrang nriu teli ke denam ta ki ST te na kam ta ki kan thei kadon sun fly teli tangba sau teli ke denam ta ki ST te nam ta ki UR open ngane thu bitang ko open ko ba fill up na apply live khandai nam ta ki sinrang bat arp sau nam ta ki kan thei ki UR ne hawa ong ne UR open category kan mau kila ban hab kino kila ban dei ki we ru kila ban dei ki SC OBC anyone kan hab kila ban hab ka UR aka UR ngut ba lada ni ki ST kwa ban hab ka UR
pide ban long ba phinom shim ya ka age relaxation pide ban debit arpo options nem plus ka haj kan debit kat kum ka open category kam day kat kum ka skill drive category kita ki ban hap haka UR nada haj kun pi ka poi kata ka open category kemudian ba phirung ha UR madam de kamta mut phirung ba haka category la de ST category SI in CAPF Central Armed Police Force pada kidan kan telik pos total baro kadan 6000 news pa khatsau tali te namta ki ST kane kane bitanga total nganom yathu ki CISF ki BSF tater kan tu ka kidan la jong jong hi SI in ST kategori kadan gamba shis pa khatsau na kamta senrang new tali namta ikan thei bat haka UR ble dan rus pa san ar namta senrang bat sau namta ikan thei marba kitu kiba biang ka haj kiba biang ka snem kinrung mi haka UR lapi le pha haka exam tapi ka ha ka marks kanyung pi kinrung mi haka UR category kitu kiba shim ya ka age relaxation bar ka haj kanyung pi yo betang ya ka sales stripe category mudba kinrung betang haka sales stripe category la dapi yo he score kanu kanuru pinum rum shu haka UR category te kitu kiba kwa ban apply no but kitu kiba don ya ka NCC certificate NCC A B and C certificate pinyo bonus mark mo namta ka C pinyo shipo mark NCC certificate namta ka B pinyo nri mark namta ka A pinyo saw mark kata ka bonus mark dong pi hapo ka exam kadon mark kadon so paper 1 paper 2 te pinyo ka bonus mark namta ka NCC phaban submit di kita baro te ban apply gini sale hapo ka website ssc.nac.in login hang tu lada pila da register sa apply kan don baik kan notification hajrong do ma kan nak shumi te sa apply no namta kan namta gitu bakwa man apply namta kan ka kam SI kesentat for exam kan don eselong tangba namta ka pet physical endurance test pede try kan don baik syagoti nomor 4 ti menta tamba kan don baik syagoti namta kan te selain okloy man pendap namta kan push tangin jumtip kulish